Kakasi Students Union Umyam Circle ha kakatwe tarik ujemang kalahir khandra labor license yakinong bala barjalla kibatrai hakikar khana ba pher kibadon ha MIDC Umyam badhakani ke jing khandra la shem badhakis pa angot ke barjalla kilawan tribal be an klam kikot kisla kibapiang ki beliau ki bamde ki khasi ki balakot ki hajar ngot ki betrai bela haki karkhana bapher ki beran hapo ka EPIP Industrial Estate Umyam ha ka khat artrek jemang arajar arpuar klami padba ban penpaw ke jing persya ka bajar halur ke jing keno baladan ki katu ka ngot ki beliau ki bon trai belang ne ki bamde ki khasi ki bela sha sho ha ka kenhon sang bhalang ka bela banjurep ka karkhana ka badan ha ke Industrial Estate Umyam kini ki beliau ki bamde ki khasi ki babala hakni karkhana bapher kilami beneki dak basange atrai brosisni badawai ka hok ban kem gitu ki berhenti ha ka bathombor ki da ka bakam bagi dei ki nong bela nak jela asam bat kum ki nong India ki ong bagi don hok bantrai ha kinu jaka jongkari watla kini ki beliau ki bamde ki khasi kem shim lapan pa ka kerteng jong kata kasang bhalang ka bala thombor ki Hendrai kalapau pat kejeng sisa hadian bagi dikot bat kinong alam ka KSU na Umyam Circle kilahir sekan jaka ban peni bor persya ikini ki beliau ki bamde ki khasi ki biaki ikini jaka ban nagaliang kaseng kala kendoru bakani ke jingmi jong ini ki beliau ki bamde ki khasi ban yaki ke jing penshit ki bor ki bedai pet ka karkhana Riangdo Venia Private Limited ka badan Umyam lala bantem no ek jing kan at bat ikinu ke jing ja basmusi hadian ke jing poistet ki bor pulet bat ki Majestor ka district Ribhoi ha ka bala khang persya ru ikis pangot ki dikhot ba kinong alam ka KSU ban le chekan ka jaka ka bala syong yaki dagini kinong bela bat hadian la ailat tangkat to kan ngot kinong alam ban le ekran bat pensya helor ka jingja ka bala jaman ha ka khatwe tarik ubra jumma 10 15 20 around 35 students is gone and they are along with the peeling roller starting hitting from gate and our main gate and they are enters to your office. The office also hitting some cashier and others staff also, and they are all sections. They are moving step by step. All are distributed to all sections. But every total our machine is shut down. Why shut down? They come to an office and hitting all people, and all are night shift workers are sleeping inside the room, and they are at the sleeping moment. They are also hitting all these people. So are all everything totally the situation is very dangerous and they are fear. They are fear for the what is the situation in the running factory. So they are strike today. All factory. टोटल फैक्ट्री बंद हो जाएगा यहाँ का 25 फैक्ट्री है यहाँ के लगभग 25-30 फैक्ट्री है छोटा मोटा सारा बंद हो जाएगा यहाँ पे सारा फैक्ट्री का आदमी यहाँ घुसा रुका हुआ है हम लोग के लिए एक है हम लोग को ही जस्टिफाई चाहिए हम लोग को वो लोग ने हम लोग का 3 साल से इसे तड़प रहा है कोई बाहर में जाएगा तो उसका मोबाइल छीन लेता है पॉकेट में पैसे मिलेगा तो पैसा लेता है नहीं तो मार के भाग जाता है मार्च फ्रॉम क्लोजरी मार्च फ्रॉम क्लोजरी मार्च फ्रॉम क्लोजरी इस्लाम केएसयू इस्लाम केएसयू इस्लाम केएसयू अरे राजम काय भवन अरे राजम काय भवन अरे राजम काय भवन अरे राजम काय भवन नो बंदर ये बंदर ये बंदर Nakaliang Umarkus Nongklau Secretary ka KSU Umyam Circle Urito bagi dikot keseng ilalit banjurep ikat tu kan ki karkhana hakas balang hadian beliau jengtip badan ka karkhana ke balawan ra nong trai nabar klem dadon kinu ikot kisla ki babiang bad hagni ke jing jurep kamsyam ladan setia kanu ke jing ta akti ya gini ki beliau ki bamde ki khasi kenreitang ke jing kli ki halor ki jakasa jongki Uliatu ru bahakani ke jing jurep keseng yagi karkhana bantu okit gi kot kisla nagi beliau ki badai nabar ke jela kalong tang ban pentikna halor ka jinglong trai ri jongki bar hadian kat tukane por ki pulet ke Umyam ru kilapoi kane ke jaka bat nakaliang keseng kala pendrem jor ya kane ka karkhana ki bela keno klem nong remi ki dikot keseng nakaliang ki katukane ngot ki beliau ki batrai bela bat manager ka karkhana SK Banerjee kleto baki nong trai bela kilami pat ba haka khat artrik jemang arhajar arpuar kadai namar kajing dom jongki halor kajing sya akta akti jongki kato kadengot ki para nong trai bela hagi dikot ka KSU
kiblelit jurep ka karkhana HMIDC Umyam. Keladon ka jingwan ka jingjok jingtep jumi ba kidon kumba lai phongut ki kita ki barjala ki ba mut wan trai sakane ka industrial area ka ba marjan sosnong biam ki ba wan mut wan trai klem kot klem sla te hadin jingjok jingtep hadin turistom ka yang dekat nak seng wan ban khanra andrei hakta ka jing khanra yo ban pat tang kumba nyu phongut nak ta lai phongut kita ki batam kan ka jingjok jingtep ki ong bakin arung saki ini ki industri ki balak pendri yaki te menen naliang kaseng ila pentip ski bor jongkaan te ka bor jongkaan nakaliang ki pulis kila pentip balasai kamu kabamut menta kasngi kinwan na po labor department kinwan na po filtration kumbang kila poi menta banwan ban khandra ya kita ki mender domdan ya ka labor license handrai hata ka jing poi jong kita ki briu jongkaan kini ki barjala nakadaw ka jing bomle bam sutnyo jing bam trikam jong department baper kila nut ban persyak ya ka jingwan khandra labor license kaba kila lum duna ya ka sanspa terus pangut ten yang kaseng ka pendram ya kane ba hari gejing turistom jong kaseng dilala menta ban pai kumba lai truk ki barjala ki bawan ban trei klem kot khamsla hakani ka snong ka ba hakani ka ri ka be jongi te kane ka pausai ba kila pen ya ka interstate migrant workmen act ajar khatway but pausai ba kiwan be sane illegally kram kanono ka jingteng kram kanono ka jingram dan aliang ka sang kan tibnya halor kane bat kan mi sa department repair halor ka jingdoko trikam juki halor ka jing bemle komsutnyo juki bat hadin ka jing khandra mendendru kidan ki dekat kumbala ban da wini dekat jungi ba kidan kita ki barjala ki batang da ka sanspa ka kita yo mendrung sekali gari jungi Te abang ayo kita ba habin kami ka huri hura mo rengi kar ki pri bor posno ko thau te kajing sisya nakaliang kasnong lei berbeningkong hingla dia tip dukuran iki karkhana bro dan ko umyam ba dia habsuan dalam kino dokter ya posnong ko thau din tip kasnong but andrai haba spi ngilap bat nisham ba nakaliang kini company Iwan dalam ini dokter joki dokter yang karkhana ki jongki ada kiwan dalam sispa ngut ki penpawas nong tang ko ba arkau lai kongot entah dia kum kita ki ngila di sama kapos bat ini tak jauh hiru bah snong ki subun ki kunum keram ka jing sa le ban ki kedai ka jing cha tu calute posong pathau kimi nomor belen dawat jing te pakar khna itu ki bri ngimlap nakal ka snong te kalong ka ki ka bas kulungo tan nakadaw kani ibu ya ka jing maham nakapos kini karkhana ba kini ban le kini zakam andai khose menta ndala khandra kini SU ya kini benta ila ban ba sibun ki nang kini ki khlajat bamdan bamjang pat isla dan nakaliang jungi kasnong benpa ka jing soram jing sngo ngi prenram jodi kani ka jingle jong kini karkhana bangirang pentu nale khamat balada nakaliang jung kasnong ka sapet khamat sapet benya bah ya ke ba fila ya ka baklak in sasim nanti ba da kumoi pat bang pet halo kini benta bat ka kentu ya kasang KSU unjuk ki kisang balang ba piwan sa snong ni nakaliang kasnong ni jodi dorengkat benya tren pakabahakson ka kasong kathawi ta